ngai kublai biang ifi sai sen de kapor ka bamenta ya ka ba ngayo pat ban ya kren biang bat phi leng ba ka ni khuborstep jong ka potternet ha ka ni ka step ha ka ni ka sngi bat nga aingu yu blai ba na ka sngi chi ka sngi u ai ka ktien ba na ka sngi chi ka sngi u pen sngo ya ka man ka jong u kumno ngi tip ya ka man ka jong blai ka dei leng ba ka ktien ka jong blai tadei tau jisu ong ini ki kentien da fi pule na Matias klong ban nyo de khat arpwe gang ombro obong hanga atra ban yo la ha ka hima gi beneng rei tang kita king ke bale e ka man ukpa jonga u bah beneng tang kita ki bale e ka man ukpa jonga u bah beneng tadei ta kwa banong ifi ka de ka sngi kumno fila ban tip ya ka ka man ni kumno fila ban itu ya ka man ga jong blai u blai u express ya ka man ga jo leng ba ka ktien ga jong u but haba Ukraine kamot upen pau ya kata ka man ke jong u but de heng ta ngi haban im kat kum ka ktien ke jong blai ban pendap ya kata ka jingkwa but ya kata ka man ke jong blai tadei ta ha ni ka sngi ke bamenta ngadan ban kren na ka ktien ke jong blai ban pen sngo ya ka man ke jong blai ha pedeng jong fi ha ni ka step ke bamenta but shwai ka ta nga kwa aban khot sngo bha biang ye fi sha ni ka jia seng ka bakerpang jong ka potternet ya ka bangin penlong ha khat khandai bat ar potarik ha khat khandai kan dei hang ne po ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka potternet kan mau ha ka por sawaji janmit haga sngi try pat kan long haga por shpo beji min step haga por shi beji steng but haga por san steng jan mit hang thi ha por state central library social tham auditorium ba ngai ni kan do ifi ki sngi one pin mat ki jingkar khu I pastor shefa e prabhakar I pastor Arvind Kumar na po New Delhi mangabri I pastor maulong in yadon hagit ki sngi ban shakri ifi lang baga ktien ga jong blai bat lang baga jing duai wan lam mi pang pistam fin snow yala di pi don ga jing chatte sha khom wan ngin ne duai ngai ngin ne duai we had anyway ya ga ban yo shi sha ban kta ifi ban bukti ifi bat ya ga ba fin yo ya ga jing pen khia ya ga bor no blai nginge ngin sigin do hagit ki sngi utrain kar khu ifi bat ngai aga ni ga sngi ru utrain kar khu lam baga ni ka ktien ya ka bang adon ban sam ha pedeng jong fi ka ni ka por ka menta ya ka bang lapen chong Nongkhryiem ka ni ka por na ka kitab jong ki proverb ka ni ka arp sao ka khot ka ba khat lai ya ka ba ka bible ka angom ne ku khon to bam ngap na ba ka long ka ba bha ba ya ka ro ngap ka ba long ka ba thiang ha ga neng shintur jong me kwa na ma ka jing im jo fi kan long ka ba thiang fi kwa na ma ka jing im jo fi kan long ka ba bang ne ka ba blat le ne ka ta ka ba thang ne ka ba nong ifi umdan we ubreu ro khane ka perthai bo kwa ba ga jingim ke jo long sha ba thang ne ka ba khlem jingmat ne ka ba snow si le ne ka ba snow tanat ba ro ngi kwa ban em ga jingim ka ba long ka jingim ka ba snow bang ka jingim ka ba dap shisha da ga jing thiang ba da ga jing bang tading ta gini giski usoitan utarwaro da ki eke ba ukwa ban atmo ya ka ta ka jingkemen ne ta ka jing sok da ka ba wai da ka ta ka ba duplicate ke jong wai da ki drugs wai da ki kiat wai da ki khalai wai da ki auria ki tanglang tadei hang ta gen ba namar ba ki breu ki kwa ga jing bang ki kwa ga jing thiang ki kwa ga jing sungotanat jong ga jing em bo soitan ro em ong la da file e komne da file em ka jing em jong fi kan nang kham bang da fi di na ro ne da file no la ga ne em ga jing em jong fi kan nang kham thiang je sho ba ka ta wai da ki drugs wai da ki kiat wai da ki auria ki tanglang ga ba ki kam kai suda da ka ba ushukor ye ki breu da ka bawang la file ekani fin kambang fin kam thiang henry ngampat ji no breu bale pop bon command ngampat ji no breu badi ka drugs em unyo ka jing light loit na unyo si shaya da ka jing sok wat ngi jo ka ta mo you drugs cut piece bakin yo da ka jing sok yo to piece ya no piece ka long pen ban shatter into pieces pen ban ka jing em ka jong tau breu sha ot lang khai man ka jing im tau breu namar ba udi dagata ka ba sha shukor nga kwa banong ifi ka ne sngi da shi pikwa shi sha ba ka jing im ju fi kan long ka ba bang da ka jing im ju fi sha fi kwa ba ka long ka ba thiang ka ba kamen ka ba fi mi issue ik prothai fin dan be ha ka jing suk ha ka jing light lo em ka dei tang ka wei ba ka ta ka long ba fin bam ba fin di ya ka tien ka jong blai mdei ban di ka drugs mdei ban di ka kiat mdei ban di ka jing pen bu a ki ba harukam henry ba fin di ba fin bam ya ka tien ka jong blai ka dei tang ka ne am ka ba a shi sha ka jing kwat jing khia ka ba kin jaman sim ka ba long ru ka jing kwat ya ka met ka phat ka jong phi ya ka jing mut chi par khat ki jong phi
Tading ta ngakwa banong ifi ka nega sngi mde ba fin snap ya ka ktien jong ki weiru let's say ka ba fi yo ya ka jing slok na ki breu jong ka prthai fi dan jing ele aga jim ka jong fi like ban ya tho aki breu jong ka prthai ki breu jong ka prthai kim dan solution ki dan be ka solution daga taka jingmut ka jong ki hi ki don be ya taka jubab daga taka jing sotho ka jong ki hi let's say if la ban ong ma let's say if don jing ka jim jo fi let's say u lok jong fi u klim ya fi ne u le dusman ka jim ka jong fi like slok bagi bri jo ka perthai kita ka jaka bakin ai ka jing slok ka badai ki dong i no ya u mar boleh ka perthai kam dei ta ka bakardo ka dei ka bapaho ta ka daw wan going ten coming gi ong ma phayo no du wei nei ngan yarap ya pha phan yo no tau ta e ko abanong ifi ka ni ka sngi man ta wat nom leit ya thu i jing ka jong fi shigi briu jong ka perthai nei wat nom khmi lenti ban yo ai na ki knang ba ta ka jing im jong fi kan long ka bang ba ka thiang ko abanong ifi ka dei tang ka wei ka lenti ka dan tang ka wei ba ta ka lenti ka long ba fin bam ba fin di ka ktien ka jong blai dei ta ka ni ka ktien jong blai ka ong hang ni ka ong ko khon to bam ngap haba kalong ka babha bat ya ka ngap kalong ka bathiang ha ka neng shintur jong me kadai tang ka ngap ka bala an bathiang bat ka babal ka ong ya ga ne ka wei ba ka bathiang hi ka de ka ktien ka jong blai Ezekiel u yo ga ne ka ktien no blai u ong ne Ezekiel lai ka ong ne ka ktien ka jong blai ka ong ulong hanga ko khon ubreu tu pen bam ka kpo jong me tu pen dap ru ye ki snir jong me daga ne ka kot kli ka banga ai ha me onda gum ta ngala bam ye ka jing thiang ka long gum ka ngap ha ga shintur jonga ka jing em ka jong Ezekiel ka dei ka bakthang ru blei ong bam me ni ka kot kli ka banga ai ha me bam ye ni ka scroll ma ba ha ka scroll ka don ka don ka ktien ka jong blei ong bam ndei bu bam man kthai ye ka ta ka kot kli ne ban kthai ka ni ka bible rei ka dei ban bam ban ngut ye ka ni ka ktien ka bala don ha ka ni ka kitab ka ba don ha ka ni ki jing tho bam ye ka ni ka ktien ngut ye ka puli ye ka ai ba kan rung ha ka donot ha ka men sim padai ta la ka ktien ka jong blai la rung ha ka donot ha ka men sim jong fi la ka ktien ka jong blai la don ha po jong fi Ezekiel ong ye kata bula bam shisha bula pendap itu ki snir jong u da ka kot kli ya ka bu trai u ai badon ta ngala bam ka jing thiang ka long kum ka ngap ha ki shintur jonga shisha haba uni ula bam ye ka kot kli haba ula bam ye ka ktien ka jong blai ka jing em jong u shisha ka long sha ka bathiang kum ka ta ka ngap ha ka ta ka shintur jong u ka long ken ka ta ka ktien ka jong blai tading ta la da fi kwah shisha ba ka jing em jong fi ka long ka bathiang pule ka ktien ka jong blai pule bala da film sung thor pila ban wan chini Potternet ngi ai khnang ka por ga jongi sngi ba ar sngi balang ba ha ga sngi sa jan jo ka yo pila ban wan ra ka ktien ka jong blai ka film sung tho ya ka bangi yo ban pen sha ya phi khnang ba ni ka ktien ka jong blai ka long sha ka jing bam ka jing di ya phi bat ngi nang hikai shu ya phiru ya ka ba finang la ban sngo tho ya ka ktien ka jong blai tadei tangi angnot kom ki pastors ngi angnot shisha kom ka jing shakri ban hikai ya ka ktien ka jong blai de hang tangi bo ka ka bible school ban hikai ya ka ktien ka jong blai kom no ban pule ya ka ktien kom no ban sngo tho ya ka ktien kom no ban dap da ka ktien khnang ba kita ki ba yo ya ka jing hikai kin yo nang kong ya ka jing bang haladi kin yo ya ka jing mat shwa haladi ban anda kila mat anda kila shem ba kila ban ya tho lem shakwe ken ya kata ka jing bang ka bishisha ba dia ka jing thiang ka bishisha jong ka jing im ba kata ka dei tang ka ktien ka jong blai tading ta nget piru next batch ta join mar mentang ila yat kini ka course menta ha ka next batch le say fila ban join ru ka bible school ya ka bangin nang la ro ban hikai kam detail ne kam bania i ka ktien ka jong blai la da phim pat yo por le phim la ban up hadu hang tar fila ban wan ha ki sngi ba ar sngi balang ba sngi sa jan ya ka bangin nang la ban hikai ya pi na ka ktien ka jong blai ya ka ba finang la ban sngu thu ro kan mau ka ni ka wei ka sam ka ba shi spa khat khandai ro kan ikad khot ka ba shi spa lai ro ka kren kum ni ka ong kum ni ka ktien jong blai kan no ki long ki ba thiang ki ktien jong me ha ka shintur jonga kam thiang ken ban ya ka ngap ha ka shintur jonga u David wang kat no long ki ba thiang ki ktien jong me ka shintur jonga ka ktien jong blai ka David ka belong very sweet kanam dan kanu ka shini na kam dan kanu ka mithai ka ba kam thiang ban ya ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai shisha ka thiang palat ba ka ktien jong blai am ka kam thiang ma ban ya ka ta ngap agi shintur kam thiang ban ya ta ngap agi shintur ong ka ktien ka jong blai pio shisha ka ktien ka jong blai ka jing im jong fi kan long very sweet wala ka wan magana ka ba thang remote teng fin di ba fi di ka ba thang de la da ai da ka shini am la da fi tap shisha da ka shini hang tal da fi di em ka thiang ba
Tading tala da day makanada ka ba jowl na day na makanada ba katang na ka day ba kumno ro si sien bala ahi da ka ba thiang ka bangbet kata. Mo kum ka dahi ro ma ka to ka doi ka don ka ba jow da ka doi henry da bala ahi da ka sini ka thiang bat ka bang la da ka jow ka no ro. Ta ka ka tang ko abadong ifi ka ni ka singil da ka jingim jong fi ka jow ka no ka thang ka no la ka jingim jo fi sha amdan jing mat ro ka blood ba ladap yo ina ka ktien ka jong bla kan a jing thiang bet ya ka jingim ka jong fi ta ka da ka karpat fi fin snob haban pule ba yai pule ba snap ba yai snap ka ktien jong bla dan la pren fi ang pastor ngamnang ban pule nga khlam le skol la fi mnang ban pule la fi khlam le skol shu snap na ni ai gani ka khubor man laga step subscribe gani ka channel subscribe ni yo man laga step ki khubor ba thamai now try tadeng ta nga ngai ba pinang snap ka ktien ba pinang sha score ka ktien ba ka jingim ka jong fi hi kan long ka jingim ka ba thiang o nga kan mau gani ka poro ba o bo Jeremiah ro kan nong ka ba kat san de khot ba khat riu ko ong la shem yi ktien jong me bat ngala bam yaki ti ktien jome ke long hanga ka jingkemen ba ka jing shat kemen ka donot jonga bala khot inga da ka kerteng jome atrai ublei kipat u Jeremiah ro ngala shem yi ktien ka jong blei ba habang la shem yi ktien ngala bam yi ka ktien ba ka ktien ka jong blei ka long sha ka jingkemen ba ka jing shat kemen ha ka donot ka jong shisha lada fi snow si kat no fi snow ku slai kat no kawan ka jing shep tieng ka jing im ka jong fi kat no lada fi yo ka ktien ka jong blai lada fi la yo si sha kan ye ka ktien kan ai fi ka jing kemen bat ka jing shat kemen dan apeng jong fi ka pon nga snow ka jing im ka jong fi na do menchua dang red kala don si sha ka jing ya linti jong fi ka bam snow tanat ki kami ki pa jong feel asi ki bam tip you try ki abuse fi ki kran ki ktien ki basneu ki ktien ki bapen thang ki ktien sha ka bapen susi fi ba kita ki ktien ki dang me abite pinang yo snow bet kalong fresh bet kalong thamai bet kumba ka dang long menin ne ka dang long men si sngi fi kan mau sa ya ka ki ba ki kran ya ka ki ba ki le fi ne ki jing sha shok ki sha dat dan ni ha ka yeng le se pi wan na ka yeng ka belong broken de pi wan na ka yeng ka ba jot ka ba pat ka ba pram ka pi ki jing jar de but hado menta pi dan be ka jing shep tieng pi dan be ka jing sngorem ka trekam be ta ka jing ja ka ba men shwa ka dang trekam hado menta pa ka jing mut jong pi teng ka long depress ka jing mut jong pi le pe doktor ki ong pi dan ka depression pi dan ka anxiety ka panic attacks pi su tho tang ba pi yo shi sha ka ne ka dai ka ba shi sha ka ni ka jin jar bha ki bre yo ka jing pang man ka kwab no fi ka sngi mdan doktor mdan da wai tat bala am khia ka jing pang la fi di dawai ngam tip yo finang sniu pun ban na rei ka dawai ka ba kraw ka dai be ka ktien ga jong blai ka ktien jong blai ka de ka ngap kam thiang ka raw ngap ha ga shintur ga jonga ong David kam thiang kam bang shu ban ka ngap la fi kwa sha fi yo ga jing pen khia pila ban wan ru shakini gi jing seng ga bang gi ju pelong ko mga omantan ni fi hang ni kanda fotorik kan don ni jeseng hang ni Nongthymmai bu kom juru hang thia po so tham auditorium but tang kata haga sngi utrai man laga sngi utrai ngi don ni jeseng pa ba hang thia po maulai nongkwar ya ka bangi pelong ka por khatwei baji bu kom ju hang ni Nongthymmai haga por san baji janmit man laga sngi utrai la fi kwa wan ngin kemen ngin shat ngin money utrai ngin yo snow ka ktien ka jong blingin ba mi ka ktien ka jong blingin priang ka ktien ka jong blai baga jingem ka jong pi nga guarantee fi bo try un pen kala nga guarantee fi bo jisu shi sha un pen thamai ya ka jingmut ka jong fi ya ka donut ka jong fi ka men sim ka jong fi ba kita ka jing shep tieng kita ka jing snow ma ka jing snow trim ka jong fi baro kin jakin dam bat pinum imshu agata ka jing long marao pin yo ka jing lai luat ka bishi sha pin yo ka jingim ka thiang ka bang om shu ka jingim ka dum om shu ka jingim ka bam dan jing mut rei fin sa snow tho shi sha ba ka jingim ka jong fi kan long she ka thiang bat ka dan jing mut blai ka kui fi ka ni ka sngi moment angin ya kren begini ya kren ru na ka sngi she ka sngi ka tien ka jong blai begini kren ru na ka por hado ka sngi ka jing wan ka jong rai ba ga ngai pi snap ba yai snap ka ktien ka jong blai ba mi ka ni ka ktien ka jong blai di ka ni ka ktien ka jong blai o shisha snap ba sha skor ka ktien ka jong blai ai ba ktien jong blai kan don na khamat jong fi ai ba ni ka ktien jong blai kan don ha ka download jong fi kan long ka jing em ya fi kan long ka jing khia ka do ka jong fi ong ka kitab proverb number sao de khat ba arpo de arpo ar ba nga kan mau Joshua ru kran ni ka ta ka ni ka long ka ben kong ka ni ka khat ko pra ong kum ni ka ni ka ktien ong ba
Wat ai bagani ka kitab ka hukum kan jano na sintur jong me. Kamut bami ka man lagasngi. Wat ai bafin kren iga taga ktien ai bafin bamru iga taga ktien disho. Wat ai baka kini kitab ka hukum kan jano na sintur jong me. Henry menye perkat ika senyasngi kenang ba menyo sumar ban le kat ba kum ya baro balatho haka. Bat kum ta menyo roy hala galenti bat kum ta men man bha. Kaktiin ka jong blay ka wat ai bagani kaktiin kan jano na sintur fi bab ini kaktiin man lagasngi. Perkat ini kaktiin ro senyasngi ka ong kumno ni kaktiin ka kren kumno ni kaktiin ka hikai kumno ni kaktiin. Ublay uman ayu ka GM ka jonga. Bat kum ta ka babel ka ong. Ada filale ikata ka jingim jofi kan kharoy bat kan long shisha ka baman bha phin roy ha ka jing suk phin roy ka jing kmen phin roy shisha ha ka jing bha ka jingim jongfi bat shisha phin kharoy ba phin man bha kai gi ba mi na phi kan mi bitang ka ba thiang kan mi bitang ka ba bang kan mi be am tang ka ta ka ba smol na shisha blai kur koi fi kan sngi ma nget utrai on ai ka jing bang ya ka jingim ka jongfi padeng gi jing thang ha padeng shisha kita ki jing pang gi ba bon utrai shisha un pen thiang fi dom ta ka sngi ko ban dwai kan ka por man ta try nga dwai nam tani khon gi jame o nga sngo khani ka por dan ni kong try ba thang si sha ka man sim kong fi thang plat ka man sim gi jong fi phim nang yo thia phim nang yo dam ka jing im gi jong fi sngo bu chu per bi hasun fi sngo m su tho shu da shong ne da yeng phim sngo tho shu na mar ka jing im ju fi ka thang plat ka thang na mar ba flaim ga jing im ka ba long broken na do man shwa nado ka por finang khana hado man tam ka dang ne sa ga ta bagani ka wan ra sha ga ta negative impact ga jing ga jong fi filong negative bet filong bet bom dan jikermen bom I kita ka ba shai bom I kita ka ba bha but shisha ka ni ka do thia do dami fi ka pen wit ka let ka wan ga jong fi issue sngo shep tieng bet fi sngo khuslai bet kam dan ka jing lai lot man renga kren ga ni ka sngi kong ha ka teng ga jong jisu utra pen khia fi sngo ni ka ktien kan rung shisha she po ga jing mot jong fi kan rung ha ka download ga jong fi kan rung ha ka jing ga jong fi ka ktien jong blai kan a jing bang kan a jing thiang kom ka ta ka ngap ka ba thiang kriang ha ka download jong fi kan long ha ka jing ga jong fi kan long mga ngai utrai una ai bor ya pina do man daga sngi baga jing thang un pen kalash jing bang o i kata ka blood un pen thiang si sha kain daga ne ka ktien ka ba thiang ka ba bang ga jo adwai nga daga khu fi kong do man daga sngi ya fi ro ba utrai un ai ga jing thiang do man daga sngi o nai per khat ka ktien jumblai nai pusani ka senya sngi awal ai ba kan late no action tur fi ba mi ka man laga sngi pin yo ga jing kemen ga jing shat kemen kom bo ong Jeremiah o Ezekiel la ba mi ta ka kot kli ba ka daga ktien ka long she ga ba thiang ha shin tur ga jo adwai nga khu fi do man daga sngi bo fin yo be ga jing thiang si sha utrai pelat no ina ga jing thang baro ba fi priang ye ga ne ga ktien ga jong blai fi priang ye ga ne ga man ga jong blai o blai ulong ba bha fin yo mat be ga jing bha ga jong fi ga jing im jo fi ga duai nga khu ga ba that ba jing dom jing le baro ga jing ga fi long balai lo do man ga sngi fi long gi ba command na pa deng jing er ki ba bon ha ga teng jis amen but amen trai ga khu fi un ba sla fi unang pandap fi kain do men sem ba ko kablai shibon in say shaming lai shai ga sngi bat agini ki sngi ga banang wan ro agini ki jesang ba pher jang ka potternet kablai shibon amen